Kublai phi baro kini kilong ki kubor bam ta kasngi. Myntri rangba ka jila Tamil Nadu si Joseph Vijay ha kasngi palai kar phuai turik ujimang arhajar arphenriu. Lapan he eka kinhun Myntri jong u da ka bapenrung sa arflai ngut ki MLA kum ki Myntri kinthop ya arngut na ka Congress US Rajesh Kumar na Kiliyur bad UP Viswanathan na Melur kila shimsmai kum ki Myntri. Hadian baka Congress kelasya Penja naga borsin syarah Tamil Nadu lasan kundayasnem menta kala rumbiang ha ka sarkar bayalam da katami laga vetri gazagam TVK hapo ka jingelam Myntri ba Vijay ka bapen I ka jinge trailang pat ba ha ka jila Dravidian ka Congress ka bajab tang santali ki seat assembly ha ka jinge sno pat ba bayalam da ka DMK kalong ka seng ka bading kong ban kershan yu Vijay hadin ba syam lakot pura ka jinge bon pat ban thau sarkar ha ka singi shwa ka TVK kala khot pat ba ya ka vidu thalai chiru thai kal kachi VCK bat ka Indian Union Muslim League IUML bandrung lang ha ka kinhun Myntri Myntri ka Public Works but Sports Development Adhav Arjuna ulo ong hakinong tho khubor ha chenai ha ka arpotrik ujimang ngi khot snobha yu unong yalam ka VCK thol Thirumavalavan banlong benta jong ka council jong ministers kani ka longru ka jingkwa jong Myntri rangba kumjuru ka IUML ka deban rung ha ka council of ministers ngila de pentip ya kani shakinong yalam ka IUML